Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Ke Environment Coordination Committee Ilaka Sutengah East Jaintia Hills District harus ngibaar kaladawaya ke Sarkar Jela bagade bantau no dak action plan khnang bante lakam ya ke jingdon jong ki karkhana sanranga deuyong bean negi coke factories hapo upur sam jong de Ilaka Sutengah hakador khas balapha su menteri rangba ke Jela Konrad Kongkal Sangma ke Environment Coordination Committee kalakado bakat kum ke jing batha jong ke National Green Tribunal ke Sarkar Jela ke dei ban pentrekam no mardo de ke action plan lakum no halani shwa ke pratrik noi wing arjar arpuar bat bagi no kinu karkhana sanranga deuyong giba penyang haswa ke arpulai trik no pra arjar arpo kide banyo shwa ya ke certificate to operate bat ya kinu ki bambut ya ki kendon balabu de ban khang khadap no shisndon shwa ke pratrik noi wing arjar arpuar langba jong kene ke judgment jong ka NGT ntina po Kolkata Eastern Zone kala ai ya ki kaipot ya ki e ki ba ka government ke deban le ha ko de bar ki ko plans lang kum man chu pai lan ni pun kan mau biang ba ki don ki belong ki ba ki illegal ko plans ki bala de khang but ka MSPC biru kala ai ya ki refusal of consent but ha ka ju ko por ka MSPC biru kala file ya ki case hapo ki disikot nam ta jong gitu ki illegal ko plans di kesakno stang gitu ki ong ba balayo ya ka consent to operate ani ba ong lani ki bala ken ba la long illegal tiga kum ka judgment jong NGT ba hapding bedang ya ketuga case ka NGT ka la pha ya government ya ban shim ya ki action ani ki e ka bentak be ban shim ya kitu ki ko plans ki bala don lani ki bala yo ya ki CTO kat kum ka statistik baki don hapo izan tia jongi ki don kat ar kali ki ko plans lani kita ki bala yo ya ki CTE hachwa jongka art primary nai kat ar arja arpo take NGT ka kwa ba kat ar nagi kini kan art li ki ek state ka de ban le henry ba ka state kam shamla AA ya kini na ta ka daw ha ka judgment ka pradrik Julai jong uni usnem ka NGT kala ai ya ha ka judgment kala ai ya ka por ya ka state ba ka state ke ban snai no ya ka action plan halor ba ka NGT kala ong ba ka MSPCB lani ka Meghalaya State Pollution Control Board ka don ya ka hok lani ka don ya ka bor la pengkup ika ka kum ka air lani water act ha pengan snai ka starting norms ke ke basatnat ba ka NGT ka ong ba kitu ki ko plans ki bayo ya ka situ hashwa jong ka arpladrik bai ba khat ar arpo kata ke notif khat artrik ke de kata ka notification lani ki starting norms ki ba kan ka MSSB kala shna te ka NGT ka ong ba ya kani ka notification lani ki starting norms ke de bandon ya kata retrospective effect ka mut ka kini ka starting norms lani kini ka an ka pentre ru ya gitu ki ko plans ki bala dep yo lapa hashwa jong ka apply trik jong u Disember arjar arpo di ha ka jo ko por ba ka NGT kala ong ya ka state government ka direct baik ka ai ya ka state government ka ong ba ka state government ka deban frame ya ka action plan namta jong kini ki ko plan ki bayo ya ka situ hachwa ka apply trik benai ba khat kemut kini de ban but ya ka citing norms kat kumbala ta lengba ka MSPCB te ka saupnai ke deban kut ha ka pratrik ubnai November te mene ngila up arbnai menta kala kut arbnai ngila late mene support secretariat wa ngila ikendu ro joint secretary jong ka Forest and Environment Department ban ikendu ro ya ki officer po MSPCB ha ka bangin keli ki ek action plan ya ka ba ka government kala plan lani kala pengkre halor ke judgment ke bala ai lengba NGT ke ek ba kendit ka government haduk menta karang yok thia baki ong bakam padon ke ek action plan
kaba ke government ke di ban le kat kum balak ta kan GT te ngihi na ke liang jongka ECC ni singa kundit ban yo iya kene but ni la lech cha ki officer kendo ki MSPCB ki la itu ba impat don kenu ke direction ke yo na government ha ke bede ya ke action plan na ta kadau ngi khlemban se na mar ngim upshoot ya ke por haduk ban kut ya ka sau banai namar kat kum kene ke jing peta jong NGT hapok sau banai kam de ban kam ya ka pratrik jong November ki de ban pendep ya ka action plan ha ke bede bat kini ki ko plans ki bayo ya ka CTO te nang ta kadau ngi nak ICC ngila konkret ya kumba kendai teli kita ki action plan ke government ke de ban adopt ha baka frame ya kini ke action plan kat kum ke jing peta jong NGT ka banangkong hi ba ke ICC kala peta ba ke action plan ke di ban konkret kam hapo kisau benai kata kemud haswa jong ke pratrik November 2024 ka bar ba barok kini ki kok plan ki offending kok plan habang ong ki offending kok plan kemud ya gitu ki plan hi ki ba yo CTO balegi ke NGT ke ong ki offending kok plan namar kini ke kok plan kat kum ka report lani kat kum ka affidavit balak file leng ba ka MSPCB chak NGT ka ong ba ka pen iba barok kini ki kok plan ki hapo ka 4 kilometer naka human habitation area kamut naki snong naki thau kamut kini ki kok plan kamut kat kum ka judgment jong NGT kila akut namar ka NGT kala yo ilepa ba kadin ba kila kala pan ya ka exact location jong kini ki ikok plan kila lap ba ki don be hapo snong thau na ta kadau ba ya kila categorize be ki offending ko plan ki ba establish prior lin haswa jong ar pladrik benai makat ar azar arpo ki de ban kini ki de ban board ya kini ke norms lani ya kini ke notification ke balai ke long ba ladaga government hapo jong plan jong ke don ke plan relocation yo let's say ke don ke kini ki ko plan kila man claim bang la don ya ke hop bagi pentrain na maring la yo ya ka CTO te yo let's say hakata kom ke government kala ban plan ba de ban relocate tinggi la bu ya kini ke we na ka benta ke balai bang kini ke ko plan ki ba lada ka government ka plan ni ki ban relocate ane pen kriya ki ceka kim de ban pen kriya ki dalele hapo jong ke ilaka ke jong pa government kala ban ra shinu ki jaka ke baka mu ban ra ane ke bala ban ra henry hapo ke ilaka dalele henry kum ban chu ban ya ke ni ke benta lada ka long kumta kin wanra le relocate ya kini ki ko plan hapo ke ilaka kalong ka consequence le ni ka jingjia ka lewe ka long ka ba crowd ka jing yiki kan long ka ba crowd na liang ka ba but na liang jong ki ilaka ro ka ICC ka bu ya ka ni ka jing tentu ha ba de action plan ba ka government kam de ban declare industrial area la ni commercial area hapo jong ka ilaka ka jongi namar yo lesi ka government kala ban don ka jing thmu jong ka ya ka ban shna la ni ban theo ban pen kelas wa ki industrial area la ni ki mini industrial area haban ra relocate no ya ki plan na kata kadau ba ngi na kaliang jong ICC but kasur jong pai ba na ki ilaka jong ngi bro ka we ba ngi de lele ngimsha ba ka government kan declare la ni ban designate ya ka no ki area kum ka commercial la ni kum ka industrial area hapo jong ki ilaka kabasan ba na kaliang ka ICC ngibu ba haduk menta kini ki ko plan ki yo be ya tang ko we ke permission ke CTO joki kumba ki ong ka stand alone ke bamut ha ka we penjaka ke de bandon tang ka we ka ko plan te ke government kam de ban convert ya ke ni ke CTO ke jongki syaka cluster dalele ngim syak ban convert ya ka stand alone license jongki la ne CTO syaka cluster ke de ban long bet ka kumba ki la yo ya ka stand alone ke bandru ba in future la ni haduk mentaru ngidang bat bet ba dalele government kam de shu ban ai la ni ban ai ke permission la ni ban ai ki CTO ya ke plan po jong ke ilaka ke jongi ke bahnyo ba hadin ba ondal akut ya gani ondal akut kini ke sau benai ya ke ba ka NGT ke la peta government bahkan snaya ke action plan ke government ha ke juk ke por ke de ban ai ya gitu hi ke ba long ki ba kim la ban bot ya ka setting norms ni kat kum ke notification kemud
government ke depan ai sendon ru hak juk por ya ke dismantling order kemut ka mentoi AA ya ki bandon itu ke depan ai no ya ke dismantling order ha shwa ban kut ya ban kut ke saubnai kalong ba ngitip ba kat kum ke bor bala kat kum ke bor la pungkup lang baki ai ba per ya ka MSPCB Kasit Pollution Control Board ba kala impose ka fine ngatrai kening la ada update hapo ki press ki port la ada ba ki hadu like wait li ki cook plans ki itu balong illegal but kala don ki impose ya ka fine environmental compensation ke ba per ke ba poi don ke we poi hadu sampu saulak ro ti baro ke sum up ya kini ki like wait li ke poi hadu sunklur sunlak ke mut ki di ban siu lagi ke bang tip haduk mentah kini kiko plan kimpat siu ya kini ke pisah cepok ka MSPCB di halor jing pak siu jong ka MSPCB ru ka NGT ka kubur ya kini ke longkat kum ka ai but ngi nak liang ke ICC ngi bu khmat government ba hashwa jong kini ke Pratrik November shawan kut kini ke saubnai kemut kini ke pisah sanklur sanlak ke deban poil ni kini kiko plan ki belai with league bela sya impose ne bala bu ya sya fine ki de ban poi no ya bisa hashwa ban kut jong kani ka sabnai but ka bakat du ke de ke bakendai ka ya kani ke bisa ke baki kok plan namar lengbak jing le bi an jong ki ke jing tre bi an jong ki hapo ki leka jongi ya kani ke bisa undala approach MSPCB ka government ke de ban sna ya ka polisi kumnuan penangkam ya kini ke bisa da ke ba ka government ke depan pak dan depan ai da kini ke bisa syak tu gisnong ki bala syakta lengba jong kini ki illegal le kini ki koplan ki ba thang BI ti ngi kentu ya government ba kini ke bisa kam depan perkat meneki depan perkat de we ki nang kam cek we ka phone and divert ke phone hendre kini hi ke depan poi direct depan snai polisi ha don kam ye kini bisa ban restore pen kelab yang le pen thamai yang ya kitu ke jeka ke bala pen sniu lana ki itu ki isnong ki bala chakta lengba jong kini ke koplan te kini knai li ki de ki benta ba ke ICC mene kelawan bu hakmat jong government ke depan adopt yaki ha ka action plan ke bagi depan pendep po saubnai naduk ka terik baka niyok ya ke judgment na po ka NGT action plan ke bala direct la ni bala ai ka kum ke judgment jong ka NGT ngi nak liang jong ki kun ka so jong pai ba na ka ilaka ngi le ngi bat ngi chim da ka rai ke ba tang ban persya ya ni ki ko de sakaweru ke bang singapura long ka bang singapura bang tip ba kini life with league plans bang la tip ba ka government kala update ru apo ki session ki ba pair ba ki ong ba ki la file ya ki case ki criminal case apo jong ki district court ke bang pla ba nge ka kum jing tip ke jongi ka kum ba ki petition la ne ki ke case ke ba ki la file apo district court ki sha dismiss no namar ka kum ki order ki ong ba ka MSPCB ki file ya kini kam dekat kum ke procedure ka mut ngisnyo pla ba singyo lungo kat ki official ni kat ka MSPCB bala paid dong ba ka honorable minister jongi James Sangma bah kumno ki file ya kini ki petition kumno ki file ya kini case claim da don ka jingnang ka start na da kadao ki case ki ba file ya ki ko plan hapo isan tiam tak kila ayap no na marba kalong improper dan ne ka kam de ka kum procedure baki deban file de ikran menero baki official hapo ka MSPCB ba kini ki ko plan ki ban bu ya ki filter le lek mla ban bu ya ki filter kat kum jing nang kam na marbale bale ke lomba kini ko plan ka estimate ke jing snadang ki sausan klur hande de ki bo ya ki to filter kat kum ke jing kam haduk banda lomba banda filter ya to le air kamut kan long ka ba singai ba ke jing lut te amde banga ayu kamut ki war ki try ko kila ngala ikren ber ki ngong bale kum ne ki ong in persan bu ya kita hande ki ong pat maki ki thu ba le le kim la ban filter ya ki ketedem kim la filter mar ke long kum bar chu batai hindiat mar raw material hi ba ki yo ang tu long is rich of sulfur kum ka ta ba ta ka kim bunong kamera ki tia kita jong kiro menero ki thu hi na po MSPCB ki ong ba ki le inspection
ki ong ba ngila ong ki ngila ai de ke direction ong ki ban bu ya ki filter ki 2-3 layers kemut Henry kimlara ban ong ban filter kumno kin sna ya ka ko plan ka ba estimate jong ki san klur men ta kim lut ki tiar ki tar ki ba ko san klur le kim le ya kita dia ke jing ta hi ka ta lut ngi hadu men ta ngi tang ka umdi ru men chwa ka umdi lang ka slap men ngla shu pan di kam shu men ta ha ki jaka ki chong yo jens ke tri men ne ong ba hadu men tang am pat yo kono ko order lan ngi pat yo ke jing kan long ke ba long pat tip nom jing tip si pang action plan hadu men ta la tam ar nai lang tip ke jing thmu jang ga gomen Henry ka long ba phla ka gomen ka chim sting ya kan ni ka kam em da ki adopt ya kan ni ka laki admit ya ki ni ki action plan ki bangila propose kandali kumut kam de ka ba slim long ka action plan ka long kumne ba ka NGT hi kam ai ka direct order Henry ka long ai indirect ba government ka de ban khang no ya ki to plan that's the only thing kam don difference kam de ban ba ong ba ka ba ek mas na tho kan NGT ka la sa tho ba ki to ku plan ki la kut hi ta ka daw ba ong ka government kan chip take step in action plan. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.